Na Rympei U Newskum, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U Newtrak. Halor jong ka phang mo. Namar na ka por sha ka por nga ju pynsngewthuh ïa ki briew la jong kaba ngan ong ïa phi ka rai jong rin ka long beit tang por election. Hadien jong ka election ka mut ka jingïakhih, ka jingïapyrshah ïa ka dei tang ka drama. Te baroh khoit kiba ïakhih hadien jong ka election, ynda ngi la dup jied ïa ki nongmihkhmat, kata ka dei ka game tang jong ki politician. Ka game politician suda. Kam dei kaei kaei. Sngewthuh. Ka game jong ki politician. Lada phim ngeit ïa nga ne ngan ong ïa phi, nga sngewthuh bha ïa ki baroh khoit namar ba barabor hi ha ka por shuwa ka election, shuwa ban wan ka election, balei kim ju ïapyrshah. Ynda la kut ka election balei ki pyrshah. Na kane ka daw ngan ong ïa phi baroh khoit em, ynda la kut ka election, ka jingpyrshah jong barit ka la kut. Namar balei ka dei tang ka drama jong ki politician. Namar mynta ka mut ki la sngewthuh ba ki la duh bor, ki la duh jingshaniah. Te mynta peit ki drama nangne shakhmat. Sngewthuh. Ka mut mano mano ruh paidbah ba ïajan politician ka mut kin ïa pyrshah, kin ïa pyni ka jingpyrshah. Tang ba hadien pat de ki sa ong beit, oh ba ka sorkar ka la kohnguh, oh ba ka sorkar ka la jubab, oh ba ka sorkar ka la leh bha mynta, oh ba ka sorkar ka mut ka la sngap ïa ki jingkren ki barit. Kane ka dei tang ka kam pynbieit suda. Sngewthuh. Pyrkhat kane. Ata maji sata kali ngan ong ïa phi. Hynrei ngan shu ong ïa phi kiba bun balang ngan ong ïa phi khun briew trep. Lada ngim ïoh hi ban synshar hi da lade ïa lade ne ban synshar ïa ka jylla la jong. Ngan ong ïa phi nai bieit shuh ra. Nai bieit National Party ra. National Party ne leh aïu tang National Party. Ki don ka spah ka phew ruh hato phi la ïoh bam lang, hato phi la ïoh lang, hato phi la ïoh enjoy lang kumba enjoy ma ki ba don ka shuki. Em. Ïa phi kin ai tang bai mit mit bad bai thoh shun. Hynrei phi ïa bieit tang ka pliah ba thong da ki. Hynrei tang ban pynbieit ïa ba bun balang. Kane ka dei tang ka kam pynbieit briew suda. Ngi ki paidbah, ka rai jong ba bun balang hi ka dei beit tang ha ka por thep vote. Sngewthuh. Hadien la dep thep vote ba ngin pyrshah, ba ngin pyrshah ïa kita kiei kiei baroh khoit, ngim nang ban jied ïa kita ki nongïalam, ka dei tang ka buit jong ki politician ban ïoh bor. Sngewthuh, ka dei kata. Te na kata ka daw nga ngam ngeit ïa kine ki drama ruh. Lada u Bah Ardent mynta u shah thngan kat u briew uba la shah jied ïa ki ba bun balang hynrei u shah thngan katno sngi mynta? Ha? 200 tam. Katno phew kynta mynta hynrei mynta. Kim don jabieng, kim don jingpyrkhat, mut ki pyrkhat beit ki ong beit ba u shah thngan na ka bynta ka bym dei. Hynrei ki ba bun balang ki sngewthuh bad ki support ïa kata. Hynrei wat la kata ruh ne ka jingshah thngan jong u, ki la mynjur ïa kata hynrei haduh mynta ruh nga pat urlong kata ka jingshah thngan jong u Bah Ardent mo. Namar balei ba ka long beit ba kato ka reservation policy haduh mynta kim shym la lah ban pynbeit. Dei ne ym dei ne kata? Ki pynbeit kumno? Pynbeit kumno? Te na kata ka daw mynta pat de ne, ka jingïakhih jong ki riew paidbah. Te kane baroh khoit ka dei tang ka drama. Te nangne shakhmat long tang kumno ban ïoh jingïeit ïa ki paidbah, tang kumno ban ïoh pynbieit ki paidbah, namar balei ki jingleh palat ki jong ki, ka mut kin phah beit ïa ki briew la jong ban leh drama. Te na kata ka daw nga ngam lah phi shaniah ïa kine ki baroh khoit. Ki dei tang ki kam pynbieit briew suda. Ki kam pynbieit briew suda. Lada phim pynkot bor, lada phim don jingkitkhlieh, te balei phi kwah ban long nongïalam? Haduh ban da pynpaw da ki riew paidbah, ban da shah thngan da ki riew paidbah, ka mut ba kin ïap ki riew paidbah, kata te ka dei ka kam bieit briew suda phi. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi ki dei tang kam pynbieit briew suda. Na kata ka daw kam kai le, kam kai suda le. Namar balei drama, drama ynda la sngewthuh la duh jingkyrmen, la duh jingshaniah na ki ba bun balang hane leh drama. Te nang leh drama namar balei ba ynda la jan leh sa ka MDC election nangne shakhmat em. Oh, ki drama ba bun har har rukom. Tang ba nga ong ïa phi ki khun briew trep, nai bieit shuh ra. Nai bieit shuh. Ha u prah beit. Ha u prah beit. Ha u prah beit. Da long kumno ruh ha u Prah beit. Mad ïa pynbiej, mad ïa mih kita kiba ak ïa ri jaitbynriew ruh tang ba ha u Prah beit. Dei ne ym dei ne? Dei ne ym dei? Ha u Prah beit. Nai pynbiej shuh re kumno kumno ruh. Ha u Prah. Ha u Prah beit ïa. Haduh 2028 ni da wan syndon ka sorkar beit tang kawei ka sorkar beit ha u Prah beit ïa. Namar balei la i jaboh, la thait, la thait, la i jli. Ban peit la i jli. Nga te ha nga hi marwei. Keiñ noh la kdang hi pduk. La kot haduh pdot. La shlei. La shlei haduh pdot. Namar balei. Ban ong ïa phi ki drama. Oh, i jli man ne ban peit. Drama nangne shakhmat lei te ka mut. Kin bun sa ki nongïakhih, kin bun sa ki nongpyrshah ngan ong ïa phi mo. Namar balei, ba la jan sa ka MDC election. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Namar balei por ha kane ka MP election pat ym don re uwei ruh ban ïalap wan canvass election. Tangba mynta te la mih ki bun ba ïeit ri ïeit jaitbynriew. Wow, wow, wow. Ni phi ong no na. Ki drama ki la sdang. Ong beit ha u Prah beit mynta re. Ha u Prah beit ïa. Haduh 2028 kan wan beit sorkar ha u Prah beit. Te leh drama phi khatar ba leh drama ruh phi myntoi shuh ym don ba ngeit shuh re ïa. Briew ba stad te ngan ong ïa phi. Phi pynbiej, pynbiej se pynbiej kat ba phi mon pynbiej. Tangba mynta. Te mynta, em mynta ka la long ne te. Shisien ba jingïeit la duh jingshaniah kam don shuh. Myntoi re. Phi la pynkthang. Phi la pynkthang ïa ka mynsiem ka mut phi. Phi la mynta dawai ïa ka mynsiem ba la kthang. La theh dang shini ruh kum thiang shuh. Te. Shisien ba la kthang. Kino phi. Da dei makna. Wat ka tnga ruh shisien ba ka la pynkthang ba la ïeh jyndat beit. Hynrei mynta ka mut. Para rangbah ni lehkai mynta ni mut phi.